Kasngi utrai kawakamen ya pi barok ki para bangai bei ki parlok barok ki baju sngap batpusan ya kadi ka program WAN BAN MANE ka baju penmi manla kasngi lengba ka Good News TV Jong ka jingseng samla kasih jantia Presbyterian Synod Sepngi ai bakari kasngi kanlong ka jingkyrkhu ya pi barok haba pensayo ban syashkor ya Ka Ktien ke Jong Blei ngai khu Blei ya pi baro ha ka kyrteng ke Jong utrai bau nong penim jengi u Jesu Christ ka Bynta na Ktien Jong Blei ka bang kwa bang nya phai lang ni kapor ka bangila ban shem kalong na ka kitab Proberb kalong ka bakhan re khot ka bakhan dai ka ba ong kum ni ka do nut u briu ka perkhat ya kalenti Jong u Henry utrai ubayalam ya ki jingjam Jong u kadot nut ubriu ka perkhat ya kelenti Jong u Henry utrai ubayalam ya ki jingjam Jong u ka Bynta kum ka phang bakwan bu ni ka por hari ka step kalong U Blei udon ka plan na Bynta Jong pi U Blei udon ka plan na Bynta Jong pi omla ban len ha ka jing jongi bun sin ngujukli ngijukli la di balai ngamlong kum ki weipat lesi ki bakham biang ki bakham bet ki bakham nang ki bakham sat ngijukli ru balai ngamlong kum ki wei lesi ki bakiu habro ki liang lesi ka jingim la kalong ka spa ka phau balai ki babun ki weipat phikat ni ka jing perkhat ka juwan ha ka jingim ka jongi kum ki bri bun sin but day kani ka pelong ya u ni ka briu hakiba bun ki khep ngiju kulmar ngiju sakamano nakalenti ka babha habangi myo ya ka ka bangi ngi kwa lani ka bangi ngi thmu kini ka jingkli ka jumi ha pleng jonga ba jungi mateng teng ba wan ki jing ngim tip baleng teng ngiju khuslai bang Jong Blei ukwa bangalong kumnu kata ka jingkli hangi U Blei ukwa bangalong ayu ka jim ka jonga Henry ka padon ka mani ka por kalong ba U Blei udan ka plan namta jonga ba jong pi udan ka plan udan ka jing thmu haba ubu ngi hari ka pathai udan ka plan iwe pi we la kalong ki khun samla kilong kemi kilong ka pa la kalong manu manuru compare ki engi trei ka kam ayu ka bangi bat ka kedan ungi don leka ka bangi syam ni mat U Blei udon ka plan yang bai pi we pi we kata di ka jing ka Jong Blei ka ba U Blei udon ka jing thmu ya we pu we U Breu Ka Ktien Jong Blei proverb ka long bakhat khanda ka khot arfwe dong tu ka ong kumnu don bun ki buj ya ka don U Breu Henry ka jing perkhat utrai kata ka banne ha ka jing Jong Breu don sibun ka jing mut perkhat don sibun ka ai ka bangi ngi de ban pendep Henry kita ki baro lara klem ka jingkersan ka Jong Blei ka jingilam ka Jong Blei baro kanom ne kanom scam Henry ka jing perkhat ka bangi perkhat ka bautra ualam ngi kata ken kanne ong Ktien Jong Blei ka sam ka balai phunyo khot ka basan rong tu ko ong tu IT la klenti hau trai tu shania ru u ti un penlong ya ka tu IT la klenti hau trai tu shania ru u ti un pelong ya ka kanungut nangi habangi le ya kanu ka kam ngiju IT swa ya kata ka jing thmu ka bangi ngin pendep len di kata ka kam ka bangi ngimut pendep Ktien Jong Blei ka ong tu IT la kalenti hau trai patu shania ru ti un sepelong ya ka kata ka dei ka jing sisa ba Ktien Jong Blei ka kular yangi baladangi ngidon ya kata ka jing skosania ya kata ka jing IT ka jing U Blei U Blei udon ka plan ba U Blei udon ka jing thmu namta jonga ba jong pi ikan mau haba Blei lokhot yau Jeremiah kaleno ka baning kong khot ka basan tar hang tu haba U Blei khot yau Jeremiah U Blei lo don ka plan yau nadu wat aswab on kha yu ban walong briu si ka pathai U Blei ula de ban khot lupa yau Jeremiah lo don pa ka plan ka jing thmu Hen pay tu khot ka basan ka ong kumnu
Ka Ktien jom Blei ko ong haba ngampat pelong yami hakakpo ngalai thu yami. Bat haba mempat mi nakakpo ngalapin ngentang yami. Ngalathung yami banlong unang itu lupa ya kejai ben riu. Ti U Blei udan kajing temu udan kapelan yang apa piwe. Bateng buan sin nangi pat namar ba ngim yai ne ngimla ban IT yang tak kalenti ke bangi ngelatmu. Bateng buan nangi tang katune por ngi ben kelon no nangi ladai ban banumla asu ban poi sika thong jong sem namar balai bangim chu IT swa hau trai bangim shania au kata kadai ke pelong ka dau ba yang apa dingi pi U Blei compare khot yang apa pi la hang nu bangi don la ka e ke bangi trai kita la ne ka e ke bangi ngidei ban matru hari U Blei don ka plan nam ta jonga ba pi we compare ka bakum nu ka jingya linti jong pi la ka nu ka jingya syam ne ji kandu Henry kan mau ba U Blei udon ka plan ka bahatam nam ta jong pi la da pisania au U Blei don ka plan ka bahatam nam ta jong pi la da pisania hau Jeremia kalau bakhat nyaw de khot ka banyong tu ka ong suk utau briu ba shania au trai bat uba ka jing shania jong ulong utrai naba unlong kumuding balathung hajan ki bat uba pur laki thit hajan kawa ba unom shep ting habawan ka jing shit hendai ka sla jong u kan long jerngam bara ka snem barang ringkyang onom sumar khuslai lemni onom pep ban seso uding ubala thung harut jaki ubala thung harut jaki nani ubadan harut jaki compare la kanu ka ayom kawal kalaban wan herai namar unom man khuslai wala ka jing shit kasngi wala ka jing rang ringkyang kawan herai unom khuslai namar balai baudon hasenda lai hajan jong kata kawa hajan jong ko bat unyo ban kejit ya kita ki bat unom khuslai ru bat unom pep ban seso haman ki ayam kata kadai ya kita ki beri basanya au trai nama kata langi kwa U Blei un pen urlong ya ka jing temu ha ka jem ka janga ba jong pi nani U Blei udan ka plan nam ta janga ba jong pi ngidei ban shania au bangi di ban IT lot yardi au lemba jin ka step lebang ni jingpuson ka ting ka jong Blei ya khot yang apa pi ni ka poi manta batu ai ba manga ban ma pi ngin don ka jing source cam da ka bangi ngin IT au Blei ngin shania ro ngin wat chwai ki ma ka Blei ka baktin Blei ka gospel Matthias kalong ka ban riong tu ka khot ka Blei phulai ko Henry phnya wat chwai ki ma jong Blei bat ya ka hok ju ti ya kini ki ke baro on sa ailang tam ma pi kata ka dei ka jingkular Ka Ktien jong Blei la manga ma pi nginang wan wat chwai ki ma jong Blei ngin no man kerdu hari Blei kyrkhu unai tam ya ke bangim khmi enti hari ka bangi don kam kolong rangi kwa on mat kyrkhu jong Blei rangi kwa ba U Blei un kyrkhu yang aba pi bat bakata jing thu ji jong aba pikan urlong ngidei ban IT nengkong shwa hakamat jong Blei compare ka bangi perkhat ka bangi ngi thu hekan ma ba U Blei ula dap don lupa ka jing thu nam ta jong aba jong pi kitab don Jeremia kelanong ba khundai khot kharwe tu ko ong nabang atip ye ka jingmut ki ba perkhat phang jong pi ong utrai ki jingmut ka jing suk ken ti ka jong ka jing snew ban ai ka jing kerman ye pi ha ka por bakut jong pi kani ka long ka jing kular Ka Ktien jong Blei balada manga ma phingi shania au Blei U Blei utip ye ka jingmut jong ha jong pi ba U Blei utip bangi thmu ye ka no ko snew bangi no ko jing thmu ka long ka jidu jikerman hari U Blei utmu yang apa pi ya ka ba bahatam to Blei kyrkhu ya ni just Ka Ktien jong ka jong u lama ka por un kyrkhu pi baro ka sngap ka sha skor ka to gini let U Blei ha ka jingduwai a Blei laba jini ka step ko trai kyrkhu ban Ka Ktien jong lapan sko ko trai kan talong ka bor yang apa ngi we pi we bangin mat ko trai ka jing me bangin mat ko trai ka jing suk ko jong me
Ya rap rungi atrai begin shania ka jinglam ka jomi ko trai. Om begin shania jing start bri ko jingi. Om begin shania jing la ko jingi. Hai begin shania be hame ko konrat. Bamalong ka boring ya blei. Bangi sgot hu. Baka e ke bangi le ani ka perthai. Lada khlama me ki long le no e. Lada khlama me ko trai. Kendu kendam no. Baka plan ka jongi ko trai. Kan spulam no ko trai. Ingat wa ko jisu be ya rap ingi. Men kyrkhu ik tu be asngo baro ko trai ktien jomi. Ya rap begin shania hame begin IT hame ko trai. Ya kalenti ya ka jongi. Kandang atrai. Baka e ke bangi ya di perthai. Kalong ka ba job bakal long ka jingkerman yang apa ngi bpw to sngo ku trajur ka pat sakri jeni ka por kyrkhu ya tu borok be sngo bas ngap ya ka bangin mar sakri e ka jami namar ka tang Jesus Christ ni pan ki de baro amen.